Ka KSU Southwest Castle District harangkat ka jingas nok tilang bat ka KSU South Semper Circle, KSU Lauba Border Area Circle bat ka KSU Balat Border Area Circle menta kasi ka Shipho tarik nailar arjar husaw kalas dang ya ka jingi bandawa kentiu kerdan no ya ka Mausen Ram Sinar di block Shaka Civil Subdivision da ka penlong ya ka jingsong Klai Mongor hayo Mausen Ram East Castle District. Hakani kasi lai don langru dagi nong ilam snong jong ka Mausen Ram kin nong ilam jong ka right South Semper kin nong ilam ka seng HNIF Southern Border Area bat kiwe kibala ai jingkran ki kentup yu ba hayam do rap sang astan rang ba snong Mausen Ram ba Rudy Sang Pliang ba Kisto les marwanyang soldar right South Semper samla jet scam nong se bat kiwe ka Mausen Ram sin di blok kadi ka wei neki blok apo ka jela ka bala rimba ka bala don mentala palat ripu art li gisnem ri ka basngusi kalong ba kani kamat ban kentiu Shaka Civil Subdivision ka ba kila dawa de ki postnem ka shudai tang kamat sim kabu jong ki political party bat ka sarkar tang haki por election ha ka ba hadu menta kampat ulong satya kano pautli kita ki delegation sha secretariat kano tli kita ki civil subdivision demand committee nila penher ya kita ki memorandum Shaka sarkar kawai hadin kawai ngamdan kamshu ban keren ya ki detail ya kabala keren sakmat dari presiden bala matpang ya kita ki kriteria ba kanika Mausen Ram siani di block ladon kambat upgrade no Shaka Civil Subdivision naga benta ka jingba naga benta ka jing mentoy kajong ki pait ba jong kane kadong ngata lada ki pau snem nila syak sitong nila syak jenja ki briu ki baduk ki briu ki basuk na ki nong gendong nila hapan her selusulong wat itang tang ikam ibaret ru kat bangadang don hakani kajaka hapadeng jong kini ki tayo kiski ki balalet no kajing leng a pat kajing terha kata ka mensim ka balalong palat samanta kasngi haban yo I bakini ki samla hantai surok hapadeng jong uslap ubajur ban kup lagi satri ban sya ya kan uslap ban ka jing kriat ban pen I ya kita ki jing dawa lembak ki jing tho kini ki jing tho kamut ban pen I sya kata ka sarkar balai bahab dan kam hadukan ni kita ki memorandum ki bala penpoi na wisnem sya wisnem na kawai kapor sa kawai kapor hato kita ki bangisu thok kita ki delegation jongi ki memorandum ki jongi hato kita ki basu thok bahkan penbor kumne bagi na banwan song biang sa ne surok ban thot kalet kawan thot kayo kahat kano kakta ya kamensim ka jongi ki parari ba it kabanan don baki hang tangis ngau tho bakadon kajing kerben kublai sibon samla nong yalam jong ka KSU barakawai ki samla ijri ki samla ki biyoy jingai kani gamdai ka taka political drama ban kiti uskong yano ban pedio buram yano nai wan ban dawa ya kahok kinong sensar ki badan mentah haki suki ki bajam habo secretariat nengkong pinuan seki kendang kin surat jong ki constituency ki baper jet yanga ba andang ladon assembly balang ladon hakata kabor sarkar ngan yoban penurlong ya kita kijing dawa ki jongpi ko sarkar wat le kai syong kasur ka bami nang ni na post station Mausen Ram nang ni na yaw Mausen Ram yong wat le kai syo kato pila yo jing tep ya kadi ka jing dawa ka jongi ya kata ka jing dawa ka ba shom hok shom spai nadu ki por asam la establish ya kata ka Mausen Ram si anadi block handrai hadu uduslam arajar arpusau kata kongreng kadang sa kumjo lada ka sarkar kam sutu ya kene ngenget ba kene sarkar ka balik mina ban perkat na pata ka jion nyong san pertai ri ka soboong ku meladap keren tentang daki riurang ba nginbu sedin ya ka jing suong tan pertai ri nginbu sakmat ya ka jing don kam ngap ta ka jing bit jing biang
na ka de ka jingsuk jok ka senchar kadar pat ki kam ki jam nap da ki nong shong chnong jok ka bor suram blok ki bor kawai bat ka daw ka kongsan ngeso ka bor suram ka balon ong menta lai tali ki civil subdivision ka balon kaput ter ka be donong ju lan bor suram ki ki jaga ki ba kaput bat ka Bangladesh ngimla bat tip bat ngimla bat ong ba ki jaga ki badon kaput pada international border ki jumat bunsin ki jingye bat ki jingsa pendik bat ki wi pat kiri bat ngaso dong ladang yo ika civil subdivision ka bor social ene kata administration ka don hajan bat kan kam singan ki pat ba ko suram lu ka no ko por ngimla ka kuma kala banjia bat lada ki bor social ki don hajan kan kam singan ki nong chong kam tam ki badon hang neka mau suram Haba ajingkran hakjelang usamla forward man nongram Presiden KSU Southwest Kasil District hakjelang balengkot ulapan kan mau bakaseng kalabun sien kala persang banyakendu yang menteri rang ba kasor karjela ukon rat ge sang ma halo kani kemat ndrei ke basngusi kalong hadin collection ulale bampatiau bat skam man balangi phairu syaka sensus jong kasnaim arajar kanwei min laba kani kadang kathai mo semram kani kablok kadang palat sampui ajar buat hinong shong shnong ha kasnam ajar bu arjar kadoi bat hadin khatlai snam menta lada ngin pet lada ngin perkhat lu ka approximate population ka dai bang cross lakum lumlod rusan hadu nyopo kilometer ayai bat hapo jong kini ka masuram seri blok kakum ka sensas jong snam arjar kadoi kadang tu basis pak du phau tam television bat namar kata kita ki jing sisa kita nak kalian jungi kum ka KSU ni pensau kena por hilang ki basongnya hilang ki sisa bat kita hak sisa bana kalian jong ka sarkar bat kalapiang pura ya ka sarkar bab kan pen ulang no ya kan ke jinggawa mau seram civil solution dah kita tak jok kadang kathai musram berkoi bat kum ki pa jok kadang kathai musram ki bama ki jinge ki suthu ba ka jingdan ya kata kamu ka jingwa bat jok lada ka sarkar kan kentiu kerano ya kani ka CLV block sya ka civil subdivision kan long sisa ka jing mentoi na kan ta ki pa jok kadang kathai ha ki babun ki benta larang ipai ya ki statement lanagi jingkran jong uchi minister uang ba ka thong jong ka sarkar kalong ban panjab ni upai ba lembat administration ba hanang ikwa ban kentiu karan no sya ka civil subdivision ni ka masram CNRV block ka ba susi pat kalon ba anda lakut election ki ja biang bat krempet larang ngim tenru ya ki skor ki bakelut jo sarkar ngim pen pedmat ya ki khmat ki mala jo sarkar lese kani ka isu lese kani ka mat ka silang tan kania lani ka boot election ya ka bada jam election kin sawara abiang ya bakum kita ka jing penbi harai kum ka sang kum ki sama jong ka tang ka than di badan ya kata ka jingit khali nam ta ka roi kapar na kam ta ka jing mentoi jong wi pu wei pa ba no shong snong jong na dong ka thai ni so banong ba menta kala dei ka kanti ka babyang ya ka bangin pen pe score itu bakelut bangin pen pait ya gikmat jong kita ki pamatla niat ni so kumen bang iru ba kinong mi khamat ka jongi kila ay kata ka jing karsan nama kasabar ang bakani kasih administration ya kepala penang mentakasni kami dai yang mengamba penang KSU harai kadai kata kasih administration ya kepala penang dupai ba na kam da ka jumun to dupai ba dong ka thai mo saram rukoi utang kini kisni ni ba kinong mikmat ki ang ikasan pura ba nginte phado kano ka jikasan pura lesen ni khmi lanti balada kun kinong mikmat kin karan teman pelajan hau ya ke bakun kita kantin kin sawalang ban snap tilang lem berkipat ba jo kadang kadang mensuram ki bala pensitam ya kamat tak kasih
Bansa apa yang usah bujur. Usamla Jit Scam Nong Sie, General Secretary KSU South West Kasil District, hadian ke Jelang bak Jingshong Kelai Mongor la penrapai ba baki lai tili kisna trikam jong kaseng kilashim ye karai ban penlong da kapakang office ye baro ki office sapo mausen ram haka arwar trik nai lan arjar psau bat ban rumru ye ki nongilam sinong nongilam rai bat hima bat ye ki rirong ba jong kadong kathai mausen ram haswa ban penjur susu ik jikhi ladak sarkar kam kentiu kerdan no ye mausen ram sin ar block syaka mausen ram civil subdivision Kilai teli kisnat trikam jom ka KSU ka South Super Circle ka Loba Border Area Circle ka Balat Border Area Circle kilai sim ya kani karai ban penong ya kani ka sit union session menta ka singi hang ne hapo yo musram namar ka jingi jingai balada ka sarkar ka ketiu kerdan no ya kani ka civil subdivision sibun ki jing mentoi na pataki kun sama di balak pendat ki jing pulih boper kamtam makayo kam yo jam bat kumbala kran de we irung ba mene kan kam pensuk ka suncar kadar ne ka jing ka suncar kadar ka bakam jan tu upai ke kadau ba kini kilai circle lese ki penlong ya kani ka sin demonstration ta ka sini galong ba sibata kani ka jing menti jong chief minister jongi ngilabu appointment la arsin license Henry hadu menta umshimla patiawi ya kata ka appointment ke jongi la kata kadau kini kilai circle jongi kilarai ba menta ka singi bangin pendit thea ya ka sarkar da ba penlong ya kani ka program bat lada ka sarkar kam khin snap ya kani ka program ka ba menta ka singi leleng kilai circle jo ka KSU kin sia sim de ki wepat ki senjam kata da ka ba ngin salum lang e kinong ilam snong kinong ilam hima bat kiri orang ba jong ka de ka dong ka than mo sram ba kunjuru kinong ilam rai hapo jong ka de ka mo sram bat ka kwa ruban penpena hang le ba kini kilai circle le sim ya karai ba ka sarkar kadang le menti haka arpu artrik agas ngin penlong ya ka pakang office kapan trikam ya ka di kamus ram sinar di blok borak kuwe bakine gini kisenjam ke baar balada ka sarkar kam le ai badlese sakmat mang neru ngila ban sim sna ki wepat kisenjam ki ba kam ting e ban penpeskor ya ka sarkar abat ki pajba jong ka ka sin ardi blok ka mosram ila ang nut siya nada ki pau teli kisnam kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong uni udai khau plus f u khau fortified henrai ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukau ba ai barabor umde uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunasnam bar ka jing bria ki kman henrai ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno yo iya ke jingtei ya ka met ka phan ka chungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongki ne ngien ngat haki babun ki ja jingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke amphnyang bam kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamen knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamen bat lai kerteng ya ki 45 ila bani thu ya ki da ka sharp plus f haki ba uni jingbam plus f pat ngila banyo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi ya ki scheme ICDS MDM PDS kabha na kabenta upajba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ke jingi trelang bat kidukan
da ka ba ki la pha da u khau ba bhatam na ka banta ki khna bat ki long kimi ki ba armet dei na ka ta ka dau batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro ki long yeng nang ni shakman tang da u khau fortified ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya